Kum shi bynta ban pynshlur bad ban ai mynsiem, ka Mylliem Welfare Youth Organization ha ka jingïatreilang bad ka PDF Mylliem Zonal Committee ka la pynkup burom da u Tirot Sing Syiem Academic Award 2020 ïa ki 61 ngut ki samla pule shynrang bad kynthei jong ka thaiñ Mylliem kiba la pass bha ha ka eksamin matric bad class 12 mynta u snem. Ïa kane ka jingpynkup burom la pynlong hynne ka sngi Saitjaiñ ha Gorkha Higher Secondary School ha kaba u Bah Hamletson Dohling, Myntri Pynroi Nongkyndong jong ka jylla, uba dei ruh u MLA jong ka Mylliem Constituency, u la ïadon lang kum u kongsan ha ryngkat Bah P T Passah, BDO ka Mylliem C&RD Block, kum u symbud kongsan. U Bah Hamletson Dohling haba kren kum kongsan u la kyntu ïa ki samla pule ba kin nang ïaid trei shitom shuh shuh nangne shakhmat bad kim dei ban ngop ha ki jingpynmlien basniew hynrei ban minot beit throp ha ki jingpule katba ka por ka dang biang. U la pynpaw ruh ka jingsngewsarong ba ka thaiñ Mylliem kaba u mihkhmat kum MLA ki mih bun ki samla kiba wan shakhmat ha ki jingpule. U la ong ruh ba kum u briew uba don ha ka thong ban kyntiew ïa ka pule ka puthi hapoh ka thaiñ, un ïaid don lang bad ban ïatrei ryngkat ryngkat naduh ki nongïalam shnong, ki nonghikai skul bad kumta ter ter. U la pynbna ruh ba un dang ïaid ba ai mynsiem na ka bynta kito ki samla kiba wan shakhmat lyngba ki laptop. Ha kane ka sngi la pynkup burom kyrpang ruh ïa ka samla Balarihun Kharlukhi kaba la wan ha ka kyrdan top 10 ha ka result matric ba la pynbna da ka MBOSE mynta u snem 2020 na ka skul Ramakrishna Mission Secondary School bad kumjuh ruh ïa ka kynhun rwai jong ka thaiñ Mylliem kaba la jer kyrteng Symphonic Movement bad la aiti ruh da ka song pisa kaba 20,000 tyngka ryngkat ka syrnot. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam na bynta kine ki khun samla ki jong ngi. Ha kane ka por nga khot ruh ïa i hynmen jong i Balarihun Kharlukhi. Phindarisha Kharbangar. Phindarisha Kharbangar. Ka song pisa kaba 20,000 na bynta kine ki khynnah samla. Ngi ai ïa phi kane ka award. Ngi ithuh ïa phi, ngi pynshlur ïa phi, ngi ai mynsiem ïa phi. Bad ba ngi la kyrmen eh ba phi phin long ka atiar ka asset jong ka state jong ngi, jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Mynta phi don 16, 17 snem haduh 25 snem ba ka rta. Ka dei ka por kaba eh bha ka jong phi kum ki samla pule. Ka por ka long crucial bha jong phi. Namar ba naduh 16, 17 snem haduh 25 snem ka long ka por kaba eh bha. Dap tang bun ki jingeh, bun ki jingtynjuh, bun ki jingpynshoi. Bad ka dei ruh ka por kaba la phi nang ban pyndonkam ïa kane ka aïom ksiar ka aïom rupa kumba ong kum lum susuta. Ka por samla, ka por ba phi don jingpule, ka dei ka por ka aïom ksiar ka aïom rupa. Lada phi nang ban kynshew ïa kane ka aïom ksiar ka aïom rupa, ka jingkyrkhu ka long da ka jong phi. Ngi donkam ïa phi ban long ki nongïalam ha ki shnong ki thaw, ki nongïalam ha ki balang bapher bapher, ki nongïalam ha ka state ka jong ngi. Lada ma phi ki samla pule kiba nang ba stad ba shemphang, phi mih shakhmat ban long ki nongïalam, mano ban ïalam ïa ka state jong ngi, mano ban ïalam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga kren ïa kane kum briew ba la ïaid lynti la bun bun snem, ïa ka bun ka jingïaid kaba phi la ïaid. Mynta nga kren ïa phi namar nga don hapoh ka sorkar, nga long myntri sorkar. Bad nga da kwah eh ba ma phi ki samla pule na kane ka constituency ïa kaba nga long khmat, nga kynmaw ba ha kawei ka sngi phi phin don ryngkat ban pynïaid ïa ka sorkar jylla jong ngi, ka sorkar Meghalaya, ban long ki IAS, ban long ki IFS, ki IRS, ban long ki MCS, ki MPS, kumta ter ter. Lada ka fail noh kane ka aïom ksiar ka aïom rupa jong phi, lada phi samla phim shim ïa kane ka por ba mynta, mano ban synshar ïa ka state ka jong ngi? Hooid, ngi donkam ïa kiwei kiwei ki officer, ki bureaucrats ba nabar. Hynrei nga te nga da kwah eh napoh Mylliem jong ngi, mih kein ban synshar. Namar la don ma phi hapoh Secretariat ban synshar, phi tip kam bha ha jylla Meghalaya ki briew ki im kumno, ka riam ka beit kaba kumno, ka ktien ka khlieh ki kren kumno, ka khyndew ka shyiap, ka rukom bat bad shad ngi tip ki long kumno, u pud u sam ngi tip ki long kumno. Ka por kam dei shuh mynta ban kdew kti, ban phai dien, ban kynnoh ïano re ïano. Ngi la dei ban ïaid shakhmat. Kin ïoh phai dien, kin ïoh ka kduti, namar kine ki poi sha sha ruh. Te kaba sah ka long ïa ki peit shakhmat. Kiba bun jingeh kiba ngi kynduh ha ka state jong ngi. Kiba bun jingeh kynduh ha ka state jong ngi. Hynrei lada ma nga bad ma phi ngim shim ïa kine ki jingbatkhlieh, kine ki responsibility, mano ban kit khlieh? Kane ka dei ka por kaba biang bha ba ngi ïoh ban ïakren kumne, ban kyntu, ban kynpham ïa phi. Ko ki samla pule bad ïeit, wat pynleit ei ïa ka por ka jong phi. Wat nym lehkai bad la ka jong ka jingim. To tei la ka jingim ha ka kor ka burom, ha ka jang jingsep, ha ka jang jingsah, bad ruh ban tip ïa U Blei. Bad ngam artatien, kumba nga peit mynne ïa ka jingbhabriew ka jong phi ki samla shynrang bad samla kynthei. To ïaineh, wat hap, wat shah pynshoi, wat nop ha ki jingsniew jong kane ka pyrthei. Ka long kaba eh. Kam dei kaba suk ïa phi ki samla. Ka long kaba eh. Hynrei kynmaw, lada phi don ka mynsiem ban trei shitom, lada phi don ka mynsiem ban ïaishah, lada phi don kata ka mynsiem, lada phi don ka jingkitkhlieh ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw, ïa ka constituency, bad ïa ka jaitbynriew, phin lah. Balei ym lah? Kaei kaba ym lah ha u briew? Baroh ka long ba lah lada ngi don ïa ka mon kaba jot. Kiba bun ki ong, imat, ki kham stad, thymmai shakhmat, dei tang ki khun bheh, bahaiñ, tang ki khun riewspah. Kam dei kumta. Ka jingriewspah jong u pyrthei kam lah ban tei ïa ka jingstad. Hynrei ka jingriewspah jong u mynsiem ka lah ban tei ïa ka jingstad. Nga da sngewkmen eh na ka constituency kaba nga mihkhmat. Man ka snem ba nga ïaleh award, khamtam ha ka kyrdan jong u matric, ki mih beit ki samla na ka constituency ban ïoh ïa ka top 20 ha ki position bapher bapher.